Ka Lympung Ialehkai Kynjatbol nak bentar Meghalaya State League Arjar Apply penyat dari Meghalaya Football Association. Ka yok pun Sdang biang ya ka Lympung Ialehkai Kynjatbol mentar Sngi ka District Jomang Arjar Apply ha Mawkyrwat zone ha ka baki atlet kinhun Ialehkai bukan tup ya ka Mawten SC na ka Mawkyrwat District Sport Association ka yakun persya yak pendang ray SC and SC na ka Nongston District Sport Association. Ha ka ni jing Ialehkai ha pring ni atlet kinhun ka Mawten SC ka yok ban khur ya ka nam jing job da ba penlim no da arkul la ka way ya ka pendang ray SC and SC ha ka jing Ialehkai persya ha ka madan MDSA Mawkyrwat South West Kasil District.